Ka jinjop kalong kata ka ke ba barok ki biru ki kwa ban yo ha ka jim joki. Mentah ha ni gisni barok ki mare ki treshitom ban yo ya kata ka jinjop ha ka jingin joki. Henry wat la kata ro dan tangkan diat ki ba yo ya kata ka jinjop. Henry ki ba bon pat kim yo ya ka jinjop. Nap dang jong barok kita ki biru ki ba treshitom. Kandai po person ki biru ki ba yo ya ka jingrem. Henry tang shi po person pat ki biru ki ba yo ya kata ka jinjop ha ka jim joki. Ka jingli kalong balai kan kalong kumta. Balai uwe ubriu ujob kan ba uwe pat ubriu umla ban job. Bonusin ni perkat tip ngalek bakla ayu ken bakata ka jinjob kam syam lawan ha ka jingim jonga. Ngani thoi phi kidon bon ba kita kidau ki ba penlong yang bangin sa din ha ka jingim jongi. Kidon kita ka jinglong ki barit ba ki ba bonusin ha ka jingim jongi ila telat yaki. Berkata ka jingklet jongi ia kata kam ka yela mengi sia kata ka lenti ka jingjot ha ka jingim jongi. Tu alai menta ka singi sngap ya kini ke sau tuli ke jing hikai ki banga hikai pi ki bala bandesait ya ka jingim jong pi lafiat lenti ha kata ka lenti sia ka jingjop lane sia ka jingjot. Kabanangkong ubri ubajob bonusin laka de ka kam ka ba utre lane ki bru ka ba ukundo lane hakano ka situation ha ka jingim jongu wat ya ka aka ka ba baha lada fini yalami u sya kanu ka jaka hakano ka benta la ka long ka basnu kat nuru un pek ya ka aka ka ba baha un pek ya ka daga jimut ka ba baha kan ba uta ubri ubarempat lada fi yalami u hakano ka benta lada ukundo ya ki bru ka ba baha la ukundo ya ki kam ka ba baha lani hakano ka situation un wat ya ka basnu wat hakata ka jing baharu un kami tang ya kata ka aka ka basnu lani ya ka aka ka baduna un longkum ta uskan ban dem ha kata ka aka ka basnu nuksa ladangan IP ya ka wi ka kelas nang pendap ya ka shiteng na ko uta uba job bonusin un ong ba kalong badap shiteng Henry uta uba rempat uong ba kaduna shiteng uta ubru ubarem uba criticize bunsen uyoi ya kata ka aka ka baduna bat unong ba kaduna shiteng ngani tho ipi ka we ka jingi tho kana ko langkot ba laong ba shisen don we ubriu ulit lenti na ka we ka rusya kalong kasngi ka ba shikrang ba bat hakata ka por kat ba udang ya lenti lengba jong kata ka rusya ura ya we ubilor ukolong upet yang tahu kelong jongung ulat long bathali dia kata ke por upet yang kata ke rish yang ba kelenti kepada anjai bah ke bau haban yai dia kata ke por upai kemat usho blay berong blay kajaka ayu kum kene ke bamel asna jin dalam ai yang ngan penjar ngam lut ya kene ke rish ya par ko we bakat ba udang duai kat ba udang khnyum kum tayo blay kensan kan haba upet yang kemat usha kendeu uyo iya ke we ke pung kejung pala kendet rat kata porong ari pung yu kene mene ha ke por bangapet ikmat jangan strong kene ke pung kapan don Henry mentah bang apik kamat jangan syak hendau mayo i kini kepung ni kum ta mare wut kata kepung man pek tip don don ta kepung endal apoy hajan jong kata kepung uyo i ba kata kepung kalong kepung padap da ko kala slay da ko ubru uba khmi ya ka ek basnyu uong i ublay uphai bang shoblay ong blay kepung mela ayanga ko mela ayanga Henry daga ekin ngan ra na kani kepung bal kata ka por haba dem ya khle jong sipo upay don we tulay bat ka we ka borti na ka bantaban tong na kata kapung da ka det red kata porong ka jimbakla ayu kene ka mga kran menne ngoong ba ladagan don ngan penjer ngam ya kene ka risiap menta ka ka don ne ka borti ka don ne tulay don ne porong ublay hoy blay mila ayanga ya kene ka pung mila ayanga ya kene ka mila ayanga ya no tulay bantong ya kene ka borti ban ra Henry da eke ngan ra ya kene ka bat hakata por kat ba udang khnyum kat ba udang duaya ublay kumta kensan us ngudon ere ba kata i unadin bat hakata por uphadin wood yo i badai ka wood threat la kentin hakata por ula or hakandeu bat umare na kata jaga bat kat ba udang mare maru ladat bagi jinting na kumkran bakla ayu mene ba ladangan don ngan pengejar ngam ya kene ka rish ya barak kowe Henry menta udon lut ngiya kita ke eke barok upet jengai pat na kata ka eke ba ula kular ka eke ba ula keren mene bat kat ba udang mare umta one hair kowe ka kot ka bit cepak hakana jo ushim ya kata kot bat upet ya ka lat ho hangta mi pan ya ko ban pengejar ngam ya kene rish ya na ayam ya ko mi pan lut ya kita ke eke barok ke jingdon kam jome nak menta ban pengejar ngam ya kene rish ya prekat ba mame pat me pet jengai na kita ke eke bangala ai haga jingim jome menta keli ya lade ya kene ke jingkeli hatu ngalong kumno hatu ngalong uta obru obapek ya kata ke eke babha ne uta obru obapek ya ke eke basniu haga jingim jonga
lada kalongkom ta peringkelas season don ya ka jimut ka jing perkat jumpi but nado kani ka kalimat what page show ya kita ke ke bas new Henry to page ya kita ke ke bah lah ka no kam ba fitre lani ya kenu ki beri ko ba pikendo lani ya kenu ki situation ka ba pikendo ha ka jimpi page ya ka ka bah bentar ka ba ar ubri ba job bonusin ushim ya kata ka jingkit kle shala jonghi Henry ubri ubarempat bunsen ukeno yakiwe. Ngani tho ipi sakawe pat kajinga tho kana kadai kajing tho kana jong u APJ Abdul Kalam u President Barim jong gari India. Hausnam khat khandai nyopu khandai kitre yakawe ka mission nagbantaban launch ya uwe u satellite shate sha orbit hasahid beneng. Ti hakata ka por u Abdul Kalam ulong u director jong kata ka project jongki uyo i bagita ke tim jong uki ongba kadon kajing thut kadon kajing duna ha uni u spaceship ha uni rocket u bangin sa launch Henry u Abdul Kalam uong em namar u sngo changan ya la ka jong kajing start jong uong em ni deban launch be ya uni u satellite ti ha kata ka por ki launch ya ota u satellite Henry ke ekba sngo si ka jiatik kumba ong kita ke tim kadon kajing thut ha uni u rocket kumta ha ka jaka kabakan her sha sahib nang ka her ban haduriau Bay of Bengal bar kata ka project jongki kata ka mission jongki kala fail teki ek bachi ha kata ka janmit uta u head jong kata ka department ka bakitre bakerteng u shatis dawan ha kata ka janmit ula khot ya u Abdul Kalam bat ya kita ke team jong u kemar ka don ka way ka conference mar hadin bakila launch ya uta u satellite ke press kindon ayuban ong ki perthai barok ka way kindon ayuban ong ha ga jingi de bar ka ni ka project ti ha kata ka janmit uta u head jong kata ka department jongki u shim ya kata ka meeting u conduct mo ya kata ka meeting but ula apologize ula panmap na ka perthai baro ka we ula panmap na ki press ba commission jong ki kala fail but ula kular ya ke press ula kular ya ka perthai baro ka we ba next year ngin sa launch biang ya uni uju u satellite ngin persyang biang sachisin but u APJ Abdul Kalam hausnam khat khandai prapho da kajing treshita jong u bat kitin jong u ilala ban launch ya uta u satellite chow orbit but hakata ka sin uta u head jong kata ka department jong ki u shatis dawan madu ong u ale menta ka sngi de mamai uban conduct ya ka meeting kani ki janme jong sngi pi kata ka long kajing long ka bakerpang jong unong job ubri u ba job bonsin lada u kunduk ya kenu kajing failure ha kajing em jong u lada kunduk ya kanu ke jing lem laga ne jing sausi ya ka failure ha ga jing em jung ushim ya kata ka jing kle shalade bakani barok kalong ke jing le bakla jonga Henry lada u job pat u pass ya kata ka credit u ai ya kata ka nam ya ka buram shakiwe pat u APJ Abdul Kalam ula yo ya ka jing aimen sim ka bakrau bha na uni u head ka department jongki u shatis dawan bonusin ha ka jing em jongi ni ong namar bangam dan pisa na kata ka daw ngamla bang pendep ya ka ne kam nga bonusin nga ju sngo bha ki biru ki duai ha ulai kum ni blay to ai nga ya ka ne lene blay to pen i nga ya ka lat ya ka lenti bangan yat Henry Kim yo ya kata ka jing jubab ya kata ka jing pan jongki namar u blay u try kendrat na jrong u pet na jrong u ong ki to try shwa ya ka kam mad hadin yang ta ngan sapen IMA ya kelat ya kelenti bamen yai don ki badawa ya ublay kumni blay tu aya nga ya ke pisa bangan tre ya kan ka kam Henry ublay na jrong uong to tre shwa ya ka kam jeme badangan ai pisa ya me day na kata ka daw nga ong pi ladangi kendo ya kenu ka jing ha ka jing em jongi la ka de ka jing ka jing jinjar ka jing khuslai shim ya kata ka jing kle shalade kimi tho bha ya ka jing em jong pi ka jing duna ka badan ha ka jing em jong pi ka kata ka jing pengkelah ka ba pila ban pengkelah ha ka jing em jong pi shim ya kata ka jing kit khle ba kini ki ki ba jia ha ka jing em jonga ki long ki jing le jonga hi wat keno ya ki we to tip ro ya ka ne ka jing shaba larangi im ya kata ka jing em ban ya keno ya ki we ngim la ban yo ya ka jing suk Henry ya ka jing khuslai da ka betikna ngin sayo ka banta ka balai unong job bonusin julong ubabun ketin unong job pinlap bonusin jukran thala bat ukran tang lada kadeya u bangkran bat utip menu kadeya u bangkran bat katno kadeya u bangkran jukran lupa jub batal lupa ya kata ka jinjob jung Henry kata ka kam jung uhi ka ba utre ka ba pen iya ka perthi bangalong unong job Henry u ba bait pat lada fi kendu ya u usubung ketin pack shipet non stop ka shentur jung bat hateng ukum pla ya kata ka ka ba di ban pla bat ukum kren ya kata ka ka ba de ban kren Henry u ba job ulong ba jai ukran tang ya ka ba ude ban kren
bat pun sin usngap ya ka jingkran jong kiwe mat ulum ya ka jingnang ya ka jing start na kiwe den na kata taw lara filong ki biru ki babun ktin ha ka jingem jong pi lara fi kendo ya ki biru nang shwa ban te la kam ya la ujong uthle jong pi ya la ka jong ka shintur jong pi ka ka ba pidi bangkran bat kat no pidi bangkran bat menu pidi bangkran ka banta ka basal unong job ju ting ya ka jingkala hot kandon ka jingkala kat ba ialam kapor bat unong job utib ha ya kata kat ba ubarempat uting ya kata ka jingkala uting haduk kata-kata ba do ba umnot syu lani tre syu ban tre kam syakmat umnot syu ban shim ya kinu ki senjam ki bathamai ha ka jingem jungu lani ya kinu ki step ki bathamai ha ka jingem jungu bat punsin ubarem utib ba ladang apoi ha ka ne ka bentah ladang ayat lenti nangane ka lenti jonga ngamla syuban le ya kitu ki ik bang le man syua ngamla syuban yo ya kitu ki ik bang yo man syua Henry ubru ba jopat ting ya kita ki ik uyat bat u adap ila de kat bakum ka jingkela jong kapor kumta ngidi ban pediang ya kene ke jingkela kibriu ki kela ke environment ke kela bat ka de ka kamram jongi ban pediang bat ban adap ya de kat bakum kata ka jingkela bat bedeng ya kata ka lenti jongi ban poi chido kata ka jingjop haka jingim jongi ngangai skam bagini ki south li ki jingsnang ye banga IP kin long ki jingker khu ya ka jingim jongpi